Tin ka jong blay ka bangakwa banya pule ha ka klemat ka bamanta kaday nagakita Exodus nakalanong ka bakatsaw nagadkot ka bakatlay tang shidkot ngakwa ban pule ha ka por ka bamanta te umasa sula ang hautaw ba what shaping pi to sange tok miru yaga jing penem jong utrai yaga ba onsa peni pi hakane gasni namar kita ki Egypt yagi ba pio I hakane gasni pin yo issue yaki lano ro gaktin ga jong blay ka ang what shaping pi haga way ni gi Sunday jong asnam khat prospa nriu pun riu way na pring kinilap ki ba crow kabo blay ula say kerpang badu tao de Charles Haddon Spurgeon obaday unong ilap oba crow na British but une uday ubriu bahaga way kasngi ula yeng hapring jong upat lang obabon haga jing seng jong upat ba but kala pelengo shika day habo kren yakakten ga jong blay naga kitab ga jong isaya nakala nong ga ba south way gad khot ga ba shipo kibakakten ga jong blay ga pen kan ma banong what shaping me naman nga long ring kat bat me what shaping naman nga long ublay jong me usdang ya ka jingkren ka chungu da ka buang nga kren ya ka naga kubor hay naga sngi ka bamanta naga banta yala de knang bangan yo ro banglong ka jing ai men sem naga banta jong ki to ki ba shaping but kam tam ki ba no men sem nga kwa ban kren ya ka naga tin ka joblay ka ban ra ya ka do no ka man sem ka jonga ba preng ka jing hier ba preng ka jing snau do jing kermen ngasau teng kumbaka bahaya ngap ngan yap no ban ya ka bang ngasau kumau blay uklet no ya nga ya ke baro ka bang persang haga bor ka barit ka junga na ka banta ka buram ka jong blay wong ka mensim ka junga ka do bat ka jing slur junga kala do no ngadon kam ya ka jing tuai ka jong pi sange hang tawan perkat para bangai bihin Ubreu ba kraw jong ublay, ba ublay ula say gerpang. Kakurem ka ba iya ka jungu ka ba kerteng ka susana. Ka ba don ring katlam ka jing pang ka jing tiapang ka jong ala bon teriusnam. Yale Charles Haddon Spurgeon udan hapreng ka jing sitam. But bon ki por ka ba mo kum ubreu yeshem ba usngau ka bom tipsyo ka ka banjia ya kala shay. Day tang nagadao bakal panpat ya ka donut ka masim ka jong o Henry shifting ru ya ka ka banjia nga perkat na ka bandig ikon Israel Jibril ya ka ba blay ula khot kerpang Henry haba la ker sau dong ya ki de ka jing ringkat ba ka jing do jing kermen kala shifting kajing shaping kadai kajing pang kabakem napang ngalaban angkom kabalalong kom ka epidemic kadai ro kabaneng kong hagajing dai jong ka long briu ka man briu kam tam jong kini kisngi ka bamanta ka ba pendeko no ya kajing posnew ya ka thong ka bangidon ba ka jap no ro wat ya kajing nyai ka bangidon how blay ubalong unong penemu jongi kaktin ka jong blay hagan na pai si ka bamanta ka ang what shape tieng pi bat kane kadai ka jing duai ru ka jonga bahaga begut jong kadai ka jing sang ngin mi na kadai ka jaga kom ki briu ka banyai ringkat badu blay ringkat lem ka jing pen shat bor ka jong blay klem jing shape tieng lemar kaktin ka jong blay ka ang what shape tieng pi ngin pek lang mari ka tin ka jong blay ka banglio ban pule ka de ka por ka bamanta ka ka badan saudang jong ki kon Israel ka ba pen shaping na ka banta jong ki ka banta ka ban kong ngitip bamanta ki don ha ka de ka jaga hakbat jong ka de ka duriau ka basaw but ngin pek yakane ngin pek nang kong shakman ka ka ba maki ki don shakmat jong ki ka ka ba don shakmat jong ki ngin pek nang kong yakaba shakmat ka ba maki ki don hakmat jong ki bat kata ka dai ka tin ka jong blay ka ong ka duriau ka basaw
Kay ka duriaw ka basaw. Kaduriaw ka basaw kamut baga gaday ka basaw. Kumajah ki porslap ki jongi habalawan ki ki balaw toy bat tam ki slap ka benengkong ka wan ka ka basaw kam day kumta rei ka day ka jing shat phalang jong ki dom ki badon ki benta jong ka edom bat kini ki bat doi ban genjat ya ka ki benta jong ka duriaw bala pen iya ka kumbaga rong jong ka ka kala bala khot ya ka ka duriaw ka basaw Kidon ro ki judging me, kiba mi hagane ka duriaw, but kini ki judging me ki bengkala, ya ka dur jong ka duriaw, but haba pek na ka banta jong ki, I kumbaga longsaw, but nakatadaw lakot ya ka duriaw ka basaw. Kani ka duriaw ka basaw na ka Red Sea, kaday ka ba panyaklat, iki artuli ki kontinent ka ta kaday, ya ki Asia ba ka Afrika. Kadai ka katling, ka bontam si kadai, ka connect sa Europe. But mentah gini kisni ka mentah, ni tip gini ki Houthi rebels gini, ki badai na ki bentah jong ka Yemen, ki juk bendan gam kam tam ya ka ban hijack, ya ka ban attack kam tam na ka bentah gini ki leng ki bawan na keleng sau dong ka partai, ban lute gini ki leng. Wan mentah ka don ruah paneng ka jingele. Badi ka nega duriaw ka basaw, mentah latip ya ka gum ka Gulf of Arabia. Latip ya ka gum ka Gulf of Arabia. Balay bagi kon Israel ki shifting. Syakmat jong ki kadon ka nega duriaw ka basaw. Namar ka duriaw ka basaw kaday ka way ni ki duriaw ki bahe. Kajing yar ka jong ka. Maksimum kalong kuma lifespan sanpusan hadu lifespan 10 kilometer. Haga jingyar ka jongka minimum ka jingyar ka jongka kadon kuma hapring laipo bat laipo san kilometer ka jingchliw ka jongka maksimum kadon kuma khandaya jar tam ay kuma sipo hajar kala jandam bat nang ta minimum kadai kuma khanrew hajar bat ka jingchrong ka jongka ka jingyat nanti ka jongka kam dunai ka arajar balaong kalalong kuma arajar san 4 kilometer ay berkedan kata duriaw ka pada nak mat jongki syanokin lain menta syakmat jongki don ka duriaw ka basaw kim don rangkal mat ki ship ne ki charge bagi dai banyai kim don rangkal mat ki wat ki ling kenta ki badai ki ling ka bagi dai ban syong Kidan bat ka population, kidan bat ka jing don breu ka tin ka jong blay ka ong, lana pi pule ha ka kitab Exodus, kalnong ka bakhat ar, kat khot ka balay punyo, ka ong ka tin ka jong blay, kidan ka man reu spa hajar ki rangba, ka bumul kata ka man reu laknut ay tang ki rangba. Bala da ken kelum kajing batay gaong amdunaw breu kum arfusan lakot ubal yat nanti ha kajing yat nanti banpoy hari benta juga duriaw ka basaw perkhat ki kon Israel kidon ha ka kum ka nega jaga kum no kin jam syakmat ya kan nega duriaw ka basaw ka badon hakmat jongki sange ban perkhat mapi ko ki prab ngai ki be kalanti ban ya syakmat galakut no Omdan nanti sudah ke waipat, omdan jingkang bapli, barola kang kerdap nak benta jongki sanokin lek, sanopin lek apa yang kebegum kan dekapor, pikut kalat kalanti pi shifting, bat kuslai do jinggerman, pi don lese hakabegum kan dekajaga, baik sakman dekapor kebomta piu iayu sakmat jongpi. Pioi ayu sakmat jongpi ko ki brab ngai kibeye pioi ayu go palang jutrai hakabakum kan ka por ka bamanta pidon ayu akmat jongpi ngadwa ayu blai bo blai uncubam ya ka ka ba pidon akmat jongpi ka ba pimla ngin pai shadin ka ba jia ki don menta hadaga jiga sakmat umna aban lek mentangin pai syadin ban pek kaksien ka jong blai kaya tho na ka banta jong hi lada pi pule na ka nong ka bakhat saw kat khot ka san hadu khandai kaya tho yangi syadin jong ki don u paro ringkat lem ka kan hon si pai ka jong u
Kabalong ki nong shon ki ba maki ki la laj nyo ya ka ban mi na pori je ban laj sakari jong ka jingkular bat menta ki la poi hakane ka jaka ulawan be une uparo na den jong ki rengat ki kan hon sipai ka jong o kakten ka jong blai la de pit pule ka ong balapen su ya ka donot ka jong uparo habo i ki kon Israel ka pen sat ya ka donot ka sem ka jong o balada day ba unyo yaki day sa tang ba un supen yap bet na pang rengkat le beki kulai ya pom ge bakhlain day sa tang ban supen yap na pang na kabanta jongki kata ga day ke begyo i shaden jongki ke ba beki ge kendo beki shem ka Bible ka ong ha ka bakum ka tagapor ha begyo i yau paro ya ka kenhon sipai ka ju baro ong gakting ka joblay hagat khot ka basipaw kalnong ka bakhat saw kila khaw ai chi ka dei kila khaw ai chi ka dei ka jingmut ka dei ka mut ka jing shepting ka bom don lat shu de kum wai pat yo isatang ka bakut ong ro gakting ka joblay kila yalan yar hangta kilalalan yar hakata ka jaga kanai ka pani baga jing du ka jing kendo jongki kalong palat bani ka bor ka bikila bansha barkim so tho sho ilade hakane ka jaga ka baki kidon badai hakabakum ka ta ka jaga ka baki kidon shakmat ro kanai ka dureo ka basaw shaden ro kide kinong shon ki bon banbe na ka banta jongki shano kinlay haparing ka bakum kata kikan ma utang ikan ka way kikan ma ka barem bat ki kwa ki ong kan dilak hamba yang ite bengin sa apa Egypt bani ka wiwan ban yap hakan ka jaka gijit ya ka jing sa job gijit ban long mrao wat la kila dep like ru kila dep mi na po Egypt gijit ya ka jinglong mrau na ka bantay la de nga ku amnong bakata jadi ka benta ka balese hakan ka por ka bamenta pra bangai bi ka ka basno api ka ba pi pachadin ka ba phimla ban laj hadu ka por ka bamenta ka ba pi snow hun ka ba pi snow biang tang kata nga dwayo blai ba ka dai ka por ka wa blai unyo ban rap ya pi ba phin ma ya ka ju blai do ka ba khrau ka jong blai ki barem ki pen melen na kabanta jongi ki barem ki pen suk na kabanta jongi ki barem ngi kwa abandon hangta reu blai kwa ka bukum kata yo jongi kon ka ka jongu ban nga kwa abandon ko ki prahab ngai ki be habai pech den ka POE yo lese kadon ka jingmang ka badon ka ba sa na kabanta jongpi ka ba yai be na kabanta jongpi bat ka ba philong rao ublai ukular ka jing penlai yo lese don kano kabla sno kabla bon na kabanta jongpi kaba pimpat semla ban man ya ka jing penlai ka joblai o ngada dua yo blai ni snai ya kaban kerku na kabanta ka por ka bamanta ngene pe chu ikak tin ka joblai kumno begini ki kon Israel ki boy hakane ka jaga ka ba pensyepting na kabanta jongki manobam kwa bantip ya ka bagum gata hato phiju berkat mo kumno phi boy haka jaga ka ba phim don lat shu bar ki jing du jing german rengat be ki jing shepting ki ba ka jak na kabanta jongpi phiju berkat ya ka bagum gata kumno phi boy haka ba kum ka ne ka jaga ka ba pensyepting ya phi ka tin ka joblai kaya tu yang ini, lalu pulih hagalan nong kebakhalai, jongkai kitab Exodus, kadang kebakhan nyau, hadu kebakhat pra, kapan kan mau nak kebenta jongi, day ubay alam nak kebenta jongki. Is it impossible? Hadu kata hagalaban long, bau ublay unyalam yagi kon Israel, ban lay hakata kajaga, kawan pensyepting nak kebenta jongki. Rekak tin ka jomblay kaong, day ublay tu beli alam. Ublay lam yaki hagapor bigi day ban mi no nagari ka jinglong brau langba ka jing penlai ka joblay lambe ka si pau tali ka jing pen sitam ka bo blay ai na ka benta ki priu hai jem ka dei ka por ka jing sha bigi snyo yu blay
Kalau day ka por bikin sengawu you blay, ha bagi don ha ka bakum ka nega jaga, ha ki benta bagi day ban yai, sisilyang jong ka nega duriau bak basau. Ong susu ka tin ka jo blay de people le, ha ka khot ka bar fuai jong ka lanong ka bakhat lai, ong ka tin ka jo blay, u blay u yai ren ka labat ki, kum no yai man si do risala, but benin do risot ding. Man see no result but man made no result ding. But shamli no yaki, ongaksin ga joblay, udon lengkal bagi hipor baro. Nga perkat kalaban long mo, bau blay unsay ka bagum gata, bau niya lam niya ka bagum gata, balay bau blay unsay ka bagum gata. Oh yes, kalaban long. Mana mestap lakren syapang jong ujob, ngitip ya ka story jong ujob baro. But teng yam la ban skill to balay blay yalam. Hari tanga way ka bang atem. They blay ba control iki AK baro. They blay ba control iki AK baro. Kajing don ren kat ka jong blay kamut baka kulat. But ka AK ka syam ka jing im ka jongi. Ka ba ngin nom yo kendusu ha ka jing im ka jonga ba ka jong pi. Ngim kajing don kat ka jong blay kamut ba kukut latro kan don shu ha kajing im gajongi nga anyo yo blay bau blay ho yalam ki kon Israel ugwa banai kajing hikai na ka banta jongi nga tebo don ka plan ka bakam kraw na ka banta jongi kon Israel Namar bo don ka plan ka bakam kraw berkata ka day ka penlong na ka banta jongi yalam sa ka bagum ka daga jaka ha kajing sisa ublay Habu yalam kata jaka utip ru ban penlaj nak benta jongki. Utip ru ban penlaj nak benta jongki. Ukwa ban penpah badai mau ubaba diki kai baro. Badai mau ru ubayalam badundang yalam nak benta jongki. Nak benta ki kon Israel baro. Kabenta kabar. Kumno ki poi hak ka jaka ka ban shifting nak benta jongki. Picu perkat ya kata para mengai bein bakal ban long tang no play. Ngam tip hak ka por ka bomta. Tei ka ba pia champi gando. Ki jing ya dan ti ka champi gando. Pi tip la da ka ta ka jing ya dan ti ka jong pi ka ba pia champi gando. Hak ki kula jong ka jing im. Ublay udan la ka jong ka plan ka ba kham kraw. Ublay udan la ka jong ka plan ka ba kham kraw. Ka bentah ka bahar. Pule nak khot nak nong ka ba khat lai ka khot ka ba khan yo ong ka sin ka jong blay. Ublay ulay lam yaki nakalti ka ba kham jingai. Day nakalti ka ba jan. Ulay lam nakalti ka ba kham jingai. Let the people nakaktin ka jong blay. Nakadkhot nakalnong ka ba khat ar jong ka kitab Exodus kalnong ka balay punyo kaya to yangi bagi Israel kila mit Egypt nakaway ka jaka ka bagarteng ka Ramesses pule nagaktin ka jong blay nakalanong ka ba khat ar nakadkhot ka balay punyo bodi alam nang ne ban let ya kata haduk ka jaka ka bagi day ban cross ka duriaw basaw bat kata ka day ka kerteng ka jaka ka day ka piha hirat ka day kalnong ka ba khat saw kadkhot ka ba khandai ulelam yaki napo Ramesses ban let hapo piha hirat ka day ka jaka ka blay yalam Kabaga jingay kamdunay ka arspa arpaw kilometer ay. Kasimpo na kabanta jungi bigiday banyan gumaarfu santaligisi. Badong kilasa kumba nyos ni hagan ka banta harod jong ka duriya basaw kila shedera hakataga jaka ka ublay uday banyan lamyaki lang baki ripelestia kaday galanti ka balangkat na kabanta jungi bigiday banlet hanray ublay yalamyaki na galanti ka bajrong yalam haka jaka ka banikendu igijing Kalti ka ba drong? Yalam yaki ban po ya ka jaka ka ba makikide ban shepting? Kalanti ka ba drong? Balay baga jiha kumta, balay baga don kam yaki ban yalam hata, ublay yo I ka ka bo yo I kamha, naman kibriw kimpat simlalong kibriw ka ba long lakloy ban yale persya wadi ki Palestia. Bayo ki pai din no ang kitin ka joblay. Nga perkat ikan ka way. Ublay ukwa ban le nyalam ikidikan tiga bajrong bau kwa ban yai rangkat barki ukwa ru banai ka bahatam na ka banta jongki
Ugwa banay ka babatam na kabanta jongki kasimpor na kabanta jong Joseph arpo artelikisnam na duka por kabuyato ala jongki men ke jong ubanong ya ka ei ka boglay pan pahu ke jong posniu bong sa deu long sin sharu bakraw kat hadu bon ki ka ket kasimpor arpo arsnam haki arpo artelikisnam ngitip ka ei ka jing yat nanti ka jong u ka boglay ula sha na kabanta jong u kam shimla dei ka basuk Yemen ke jong u, ki dino ya u, nang ta belong na kabanta jong u, bansa akius u ki bebon ke baro, ban boy ha pop patok, kabat na pop patok, ban kiu ha ket, ha second position in command, ki badon ha ka negeri kabau Joseph olalay arpu artali isnam ngam tip tanong snam pi pilayat lanti kum gi prab ngai ki be ye kabau play kwa ya pi ba pinmis ya ka plan ga ba kraw ga jo play ka simpor khar al snam ya kan thai ga ba pang misnam ban yo ya ga jing pun khia mane khat banganang yo banikran ong iwei prab ngai namar ba tai phaying chung i la pang bon snam Pitip balay bapang bonsnam, kadang kan thay kat alsnam kapang misnam balay bau jisu syai kabugum kata, kat arteli isnam haga jingat nanti batkan si omah haga jing pankia, pitip gay ga jingcia kat arteli isnam balay banyaj balay syam menikendo gay ga banjia nak kabanta jong kan ga breu, handrai ublay usah hadu kat arteli isnam, pigan mau. Siapang ukon sarang oria, prodigal son, ukon sarang oria. Hadian bola mi na ka jong gaying, kaktin ka jong blay ka ong, bau pa uap na ka banta jong u. Bal uap syamladu kerm jinggerman, baru kemil ti bau kon unan puan pai pat ka way gesngi. Ngam tip kan otilis nem bau haban ap na ka banta jong ukon, ubala pang snausi ban penmong na ka banta ka donor ka jong pa, haru pa uap baru kemil lanti udang ka jinggerman, baka way gesngi suan pai pat. Kogi peraham ke beje, kan otilis nem pilap, kan otilis nem ke pilap. Ublay upen kre kebabahatam nak kebenta jong abajong pi pila benong banglaap lemba ngelaap lemba kampat semlajia hagajing em gajonga pila ban snow do mensim pila ya kata ya kabang snow artatin no wat yo blay hanrei pitim ublay upen kre kebabahatam ublay upen kre kebabahatam Let's say pila bon telis nam mano bala bante kana ga sngi ka boblay ukwa balay ayepi Let's say kana ga sngi ka boblay ukwa balay ay nakabanta jongpi ka ba pila abla bon snam pila yat nanti kumaja ga jong Joseph kumaja ga kantay kumaja ki kon ga jongpi gilakala long ki kon sarong oria ka ba pila mano bante kana ga sngi ka boblay open crack ka ba hatam nakabanta jongpi kaksin ga jongblay ka ong Kumdo ki poi ha ga jaga ka ba pen setting ki ong ga tin ga jongblay ha ka lenong ka ba khat sao ka khat ka ba khat we ye thuingi ki ong namar bengi bot ye me te komoses namar bengi bot ye me te komoses ka pelong yang i bengi haban yakendo ye kini ga jing setting hak mat jong ga ga duriau namar bengi bot ye me Moses udai ubo blay ujit ban yalam na ka ban kon Israel Kinang bot kiba pechik breu kiba ong namar ni bot eme Moses shaw play kibre kinang bot kiba pechik breu shaw play kidai kiba empat itu yo play bat mat ya kacing penem gajongo kibot ikibreu piwan hang ni pibot you know prabang ibe Kinang bot ki babot breu lada kamlong ko magitmo bat ko magimot ya kata ki kena bat kata ka jeyo Moses kata ka jeyo Moses ki kena nakabanta jungo ki kena iki wei namar ba kim kam jia kum bagitmo kam ulong ko magitmo lese
Pila ban bot yo briu babahatam ubabiang tam. Haling aku awan ong umla banirab yapi. Let's say pila ban bot yo briu basniu tam. Hamreim day mo balaban basniu nakabanta chong pi. Utau nomla ban penseu nah ka banta jong pi para bengai bi ha ka por ka bamanta ngi don ha ka je sang assembly ki kan thai tanga wei ka bangatep badai u blai la moment sem ko jo blai u bay alam na ka banta jungi u ba tren na ka banta jungi bengin don ha ka jaka ban sakriu blai ban ngal dry u blai bengin ma di ka jingger khu ka jong u hadin ka jing klat no jong wei na prengi bri ki ba krau hagai history jong ka jinget Kristan bulan raru ya ka jing pen thamai bor jong ka jinget bakan jamal sem ubak wei na prengi ba hadin ban utau dai udi el modi bon sem hadin jong ka jing klat no ka jong u kala pen genja e ka jing pen thamai bor bakan jamal sem haki balang haki tu por haki benta jong kari Amerika. They have a way na kisngi kiba kilelam ya kisamla kilelam ya kisamla Kristan kiba i joblay banleg jingo kai haki jaga kiba paunam kiba don kiriu crowd jingai chong kiba men barim haki por kiba khaman shua bar hagata ga jingle kiba kila poi haka way ga jaka haka way ga jaka sa kiba maki kila poi but kadai ga jaka basa u John Wesley o badai way na ginong panthamai bor joga jingay haka jing em ka bagan jaman sem on the kila rung haka naka way ka kamra shika way pat kila batay baro ya ka ka bala jia haka yeng jong John Wesley but kala pli ya ka jing mut ka jing berkhat ka jong ki hanrei ka way na ki benta ki ba ring ya ka jing mut jong berkhat ban ka ba penki ya ka man sim jong way na panang jong kita ki samla ki bale lang ha ta ka por kadai ka way ni ki benta jong way kamera baka don ka jaka ka bakhoj ban ka ba don ban ka dakho seo ka jong John Wesley ka ba udam ban duai badai lang baka ta ka jaga ka ba on rapat ya kri Bible ka jing panthamai bor bagan jaman sim ha panang ki bangay ha ki benta jong kari England andala kut kapor baro kilami no nagataga jaka bat kilelej ban pai ban kiu no ka boss ka bigile dai ban lej bat onda ha bigile shong ha ka boss lo pe bat don sa tang way pat ubam shimlon pai bat ubala jano kilelej ban wa na ka banta chong u bat kilelej ban wa na ka banta chong u la lej ban rong ha ka yeng jong John Wesley ban pet na ka way ka kamera ka way pat la shempen ban bau dem kho siu haga juk ka jaka bala judwai u John Wesley utanu hikai bulai ban wahal yu ula ngap ban pe yu to samla yo i ki khmat bajauman ban ka jing duai ka boang do it again Lord let's just see but ablay do it again Lord utanu hikai ula apsipang usngap ya ka jing tuai jong samla dan hadin ka tau lej hajan jong u ban u kudup na ka banta jong u ban shiman krubi u bat banong yang nyelej no kalabiang kilami na ta ka jarang kat pergi umat hadin ka babot nang ta ka ka bajia kalong bau blai ula le sa sisen balu tau dei u beli raham amen. Tahu deh bilik raham. Lese pila banong hagan ka por ka bamata ngadon chia dei ayu ban utau breu. Ngam dei bilik raham. Ngatet. Ngim dei bilik raham. Hari tanggawai ka mengatet. Ublay chung bilik raham. Ublay ru. Ublay chung apa cobi. Pitharai onomle ya kata Pitharai onomle ya kata onga dwai yu blay bo blay unyaban penkim pan naga benta jongi wei wei baro omdei ko majeki konis lam me alam naga benta jongi hangne dei naga dau jong mi ban ngakwa banong kadi ko por ka benta pra bangai be kata gadai ka bo blay u khon naga benta jongi bangi don ka benta ka bakrau
Ban kabajia yu bil graham ka dega story ka bakraw ka bangitip ka ay kabajia. Nga tuwa yu blay baka nega por ka bangingin mi na kadya sang ka bamanta kiban tuway kiban ong try pendon kamya nga nakabanta ka buram ka jome lese habang igijingye le habang igijing shifting day manok ko kiprab ka jube hatom day manghaban mapi ne pibot yano hatu pimbot yo blay Pibot yano hatong imbot yo blay bat kamlay mo ka banta junga ba juwe nong atray nga don hang ne nga don kamya me lasngaw kumen habang apek yak reaction ga jong umosas haga crisis ka bakom gane o nga yak leadership quality ga jong Banda day bingin ngam ban pek hakabakom ka nag situation kajing yad nanti kabausam hakabakom ka nag jaga kabagila gno abagila dat niya kabanta jungo Henry ulong jay bad yaisha kadon kajingut kabakraw it speaks volume Kumupay lang jong utray. Walawan haka na kajis sang assembly ka bamanta. Pagyala de ka ay ka ba ng saudong na kabanta jong abat jong pi ka ba pi shifting. Ka ay ka ba ng saudong na kabanta jong abat jong pi ka ba pi snow shifting. Kaksin ka jong ublay ka ong what shifting pi. What shifting pi. Mday tang baka ong gumta umasa sang what shifting pi. Hanray ong roy kinikikintin. Sange nga ong ipi pai cha khama jong pi ga ai poi pai cha den jong pi ga ai ga ba poi pai hala pi kit ga ai ga ba pi kit ha ga por ka ba manta nga kwa ban ong sange ka don ka khubor ka ba kraw lam ka thien ka bim ka jong blai sange Umasa suang sange na kabantagi kon Israel. Kapan gan mau yang ya ka way na paninggi kantay. Kabagak tin ka chong blay kay tuingi siapang ka kantay na po sarifat. Kakitab kisim ka manang kongkal nung kabakhanyo kat kat adu kan rewe tu na kabanta jungi. Baka nagariw kantay kabam don issue. Kadang satang sikam upureu, but kadang satang kendiat kau peniang, but kadang bad uway ukon, kam syamla don kapa. Namaru kapa ba jongkau lakhat no. Kadang hakau ni kari kadang jaga kabangitip kadai kadang kapor kabakadon kajing rang terkong si kadai kabam don jingmi hakan negeri hapos sarfat. But kaniga jaka kadai kabu play upay eleja banong ko eleja let saying chung nagariw kan tay kabom na nayay but habo eleja ulo po hangta pitip iko story kay kabacha ulat nagariw kan tay katam iki yakin iki pro but lang ta ulo eleja ulat kren wong ko pagariw kan tay to ay kendiat na kabanta chung bangan yodi kanagariw kan tay kala ay ka na kabantaw eleja Barhawele jalo yo bandi kan ka kala ulaong susu pen krek kendet jingbam na kabanta jonga kariu kan thai ka juba rengkat lem ka jong desperate ka jing ka jongka rengkat lem bat ka jing do jing kermen rengkat lem bat ka jing kutlat ka jing ka jongka ka ong ni ki kantin ngadon satang kendiat ngamut ban krek na kabanta ka bam nam tau kon ba ka banta jonga ban ngin saya yap no berkat ka bugum ka situation Ngadon sa tangkendian ngin pa mangabadu kon jonga bat ngin saya yap no kakubor kabas nga usi si kadiye u Elijah uli kren ika ka ekbedai banle balu ong ika watch the le ko mga
Kile kumno haka bukum kata ka situation le kumno haka por ka bukum kata hanrei na maru blay la mo breu chung blay ula kren ki contain but ka ka pelong na ka banta ka reu kan thai ka la pen kre ka jing bam na maru breu chung blay ong la da pen kre ni jing bam le kum ngong what ship ting kata ka jing bam badon haka sang ka jong pau pureu badon ka sang jong pa unom lot lamne ka phniang ha u ta u klong jong pa kan du no tan lo trai no ai un pa slap ya ha to ta ne blay u banga ban phi bing sakli go ki prab ngai chi be je ha to ta ne blay sang he snap pe jela ne hang no ka song ka jing ka banga ban phi ka bangi bu Kariu kan thai ka ba ong han yam no don bon ba ki pri ka ba don ha kut lan ren kat ba ka jing shapting na mar ka jing shapting ya katang wat ya ka ka ba dai ban le na ka ban tai ya la de ki pen jot wat ya ka jong ka jing em ha ka jing sha ki la de yap no ki la ngam no ha ki jong na ka par thai na mar ki jing khu slai na mar ki jing jin jar ki wat ha ka no ka jaga bangan shami ka jing sok bangan pen hon na ka ban tai ya la de ki wat ya ka ba kum ka ta Kiwan kan negara kan thai ka ong ngadon satang khandian ngabal ukhon ngin ya bam bangi yap no le se pidon ha ka bakum ka ta ka por ka breu ha panang ka bakum ke ne kham tam ke ba don ha panang jong ka jing dok ka jing ka do wat teng teng gi ba yeng gi ba samro kilek klet no na ka banta jong phi na bar phim don ye banda de be pidon ka spa Pi baro pindai ujong ke. Kaperthai ka bangim dalong kumta. Hang no ken kata ka jing sauto jongi ya ka dor jong ka jinglong ka jing em ka basisa. Kadon ka por ka bale se pi sau kuman yam ya de kireu kan thai hapaning ka jinglo jingir men dang khndet teligis ni hayeng banga song wan iwai ilong kami. Iba ukurim ba umlan shu la khat no ngapai hi habi thu yang ka iga ba jabo bleu kor kho namar bi a shaka kam ka jong blai ngam la ban khlem chaw man ngao ngo yo I ka ti ka jong blai ya phi yo I para ba ngai bi utaw lu blai ubanga ba no phi ngi shakri Kan ka jaga hapo sarfat kan ka jaga ka jumut ka jongka ka insha kan ka jaga ka ba kan ka taka refinery ka jumut ka jongka kamut ka jaga ka batliat ban pen khoi ban pen itlan khanang ban dap ban biang na ka ban ta ki ai baro ong ada dwai you play ha ka jaga ka batur khong ka don ka jaga ka bo play u thau dur thamai ya ka jing em ka jong aba jong phi ha to phim sangai ban pe ya ka ti ka jong play pra bangai Hatuim sange ban pe ka ti ka jong blai prab ngai bi kanyo ya ka ban persang na la de pe show blai Gaktin ka jong blai mdai tang bagai thu kata ya thuro shu ong gaktin ka jong blai to khmi ro ya ka jing panim ka jong utrai ya ka bon sapni hapi ha ka ne ka sngi Pidon mentah ka dekat jika syadin pi tangga jima sudah syakmat pi bapimla banyat syakmat ong gaktin ka jong blai tok mi ru ka jing penem jong trai jing penem jong trai ya ka baun sa pen I hapi ha ka ne ka si ngadwa yu blai ka ne ka si ka bau trai un yo shisha ya ka ban peni ya ka jing khu ka jong blai ki bre ka ban dan kam ban ma de ka jing penem ban ka jing pen lai ka jong blai ngin shem ha ka ne ka jaga mani wan ha ka ne ka jaga ka bau blai un thau dor ya ka jing em ka jong aba ka jong pi pra ngai yu ong ka bible na mar de hang ne ken ka le ka bak hadu Kabai ki Egypt kaba pio I menta pin yom ye isu lano ro o yaro yo try. Ki Egypt kaba ba ya pi na ki ba pio I hakane ka si but na do ka ka si pin yom ye isu lano ro hato pim kwa e ka bang mata mano ban le ya kata Mano banle ya ka bagum gata ong gaktin ka jumla ya ka bakhat saw ka bakhat saw utrai un yale na ka banta jong pi kenyo para bang ibi
Kijing persang ke bapa persang. Let's say apa yang kijing kit ke babon. Let's say apa yang kijing shapting ke babon. Kakten ke joblay kaong. Pinami isu tegi Egypt ke biya imanta. Pinami isu lano ngadwa you blay. Baka nere ke si ke boblay un penlanya ke benta jongpi. Ke ba POE but piman nadu ke nere si ke benta. Ublay unda penlanya ke benta jongpi. Oh hallelujah. Yaro you try. Utrai unda yok ban penlaj na kabanta jong pi ban mano ban le de utrai bat kum no le tete pi kwa kum no utrai un le utrai u ong yo Moses ko Moses rai ki ti ge jong me ba du ding do jong me kner le ki ti jong me chikan de du riao bat tangata ka ba men le ka ba pla kalong baga jing kongu ka jong Moses urail jong kiti ka jing rail jong kiti ka bamod kata kadai ba surrender unong yele habu le ya kamadan yele tma dan ai shu na lade la kut kilat kelanti tang ka wei ka bo dei ban le kalong sa tang bun rail kiti si jorong bar kata ka de dak ba surrender yele de gadak ka ba surrender yele de dan ai shu ka ba sa dalade hi bar ong le yang akat ba meman Moses ula le kata ula ra jung kiti ula kner siga duriau bat u kata kal jingcia ka bakrau golong bau blai ula panyaklat aliang ga duriau ka basau pitip ye ka jing he ka jongka u thau lanti ha ka jaga ka bam don lanti u pli ka jing khang ha ka jaga ka bam don sho ba pli u ya rengkang bat ki Egyptian ki nong Egypt kala yap celop hat ka duriau bat kim shemle isu yaki ngadwa yu blay ka lega si ka bamanta u habang nyo i ba ka duriau ka basaw ha ka jing yat lenti ka bangamar phi ka bangidon ba utrai un kat aliang ban penyaklat namar ngi dan yu trai u ba se phidan ha ka jaka ka bam dan shu ba pli ka jing khang yu phi dan lenti shu da ka muai pat ni don ha ka ne ka jeseng ka bamanta para bagai be je ga kan mau ya ka wei ka no thau jing ruai ka ba thau ye ka jing ruai near my God today come chan blai jonga ka jing ruai ka blai spa san pulai ka ba ka jing ruai sim ka jong iro ka ba thau ye jing ruai ka sem khat prospa khat sao ka ba ka kerteng jong ka breu ka de ka sara flower kabla tho ya kan ke jingruai baga don ka kerteng ka para jungka ka kerteng ke elisa flower bat kila du no yukpa wat ya ka kemi ha ka por kila khanna bat kini arngur kiri ki briu ki badon ro rengkat lembe ka jingpang ka bakim da kwai bah ka men bat hadin ka jingyap no chung ka kemi ba dukpa la tingko ni ki da way pastor o baga kerteng ka jung ulai William Fox bat kila sa rengkat lembe du kasara na marga degi breu ka ba i jingruai ka ba thau jingruai une usakri jong trai u pastor Fox une ula ong ya ka ban garpat ya ka bagan tho ya ka we ka jingruai na ka ban tabon tren ha ka we ka crusade ka ba kraw bat ka ka breu ka gali ka sara flower ka pensyong nang rem rangkat lem ka jingndo jong ka jing em ka breu ka badan ka jingpang ka sim yu khlam rengkat lembe ka jing kiu jong ka ti rengkat lembe ki umat ki baga jau ka berkat la ka benta ka jing e ka jong blai na ka benta jong ka bo blai u bang pen shai bon na ka benta jong ka wan ka jing ruai ban tho banong nearer my God today come chan of blai nga ka snau ya de tang ka jing chan ya le show blai baga yo ya ka bor badai hakata ka jing tho jong ka jing ruai on da ho no pastor Fox will let ka ka crusade ka bakraw but hadin bla ruai ka jing ruai ki breu baro kila jau mat bekil kala ka bomon ki breu ka bla do jing kerman ki breu ka ba setting ya ka jing em ki breu ka ba pat do not but man sim ki pai show blai number ki ngau tho badai tang blai bakar shan ka banta jong ki tang blai batang boleh kada kejuruai kala long kejuruai ka bapau nam si kada ye ha ka bala kta e ka donut ka sim jogi babon bala penkelai kada kejuruai si ka babon ki jat kenten bala ruai ki genhon balang ki baper bat kada kejuruai ya thu ko ka story ong bah ka pohar ka ba ka tai tanik ka badai ka charge ka bakrau
Kabakalang ngam no akakat santrik April kat kendai spa kat ar. Hagi benta jong kaduriau ba North Atlantic Ocean. Kadai ke charge kabla sna kerpang kabla sna da ka Harlan bat ka shipping company kata. Kadai kabla sna hagi benta jong UK pa Belfast. Bat ki bri ka badon ha ka jaga ka ba meki kala yat lanti la ka charge kalong kuma arajat al spa ngudai. Bat ka por ka ba ka charge ka ngam. Laong hangta biki bri ka badon hangta. Kisno bikim don lacho. Kisa tangga bekot aga jingim ka jongki ka charge ka ne ngam no ha ka ne ka jaka bala pentem ya ka ne ka jingwai ha ka ta charge panong nearer my God today kam jana blay nga kam jan game ka to ka jingwai ka ba ngirwai ka jingwai ka ba san spa like san kam jana blay nga kam jan yame bala ong ka ne ka ta ka bara ka dot note ka sim jing babon dan kawai ke belah thok ya ke kot dawai breu ubalai im ha ka jing chia chong kata ka jing pat leng ka jing ngam no chong ta ka charge la ong bana preng chong kita gi breu ke badan kuma arajar aspa tam ye kuma khat san spa ngutam ke layap batang kuma san nyo spa tam ye ke la lai im bulawai na paneng kita wong dei ka jing kermen chong yang ha ka dei bangas kau tho ha bukum ka to ko por ngadon kam yu blai Badai tangu blay ubadan hajan jonga ngadon kami ublay bagato ka jing ruai kabla rai ka donut ka mansim ka jonga banong nearer my God today unga twai ublay ha bangi don ha ka de jaga ha ba sakri ublay ba empra bangai be pi don ha ka de jaga but pin mi na ka de jeseng ha ka por ka bamanta ringkat lembat ka ni ka kular ka jong blay but banong try ngadon kam me ringkat lembat u jisu ringkat lembat nong pelem jonga ba jong pi ban ngin yai klem jing shapting wala de ban yai danti lam ba jing ke babon u try u pan kre ka ba hatam ngatip ka nega de ski ka ba manta ka ba blay u don ka ba hatam ka ba pan kre na ka banta jonga ba jong pi mano ka de ka por ka ba manta banong try ngadon kam me But haban penwai na ka jing shakri jong i try ka por ka ba manta para bangai bi u blay yo i ka ka ba shakmat ka ba pidan but ka ka ba shadin Utip ya kajing shapting ka ba pipidan. Utip ya kajing yat nanti ka ba pidan. Taktin ka jong blay ka ang what shapting. Mano ka di ka pohar ka ba mantaban ang try. Nga don kami ka kati ka jong mayeng ginyok ba niya dry. Nakabanta jong.